Mentakasngi ka santrik unailar arajar arpuar ki khot ka Congress ki layami madan ha office ka parti ha khandailan ban persha ya ka jingkiu dor jongki marba mardi hakari. Uba Edward Rentatiang General Secretary Shillong City MPCC ula penramjur ya ka sarkar ka bamla bante lakam ya ka jingkiu dor ya ki marbam ka balakta jur ya urang li ujuki. Ya don kini ka protes supang ka price rise ya kini ka jingkiu dor jongki marbam mardi baman lang kasengi bakta ya ka jingim bad ya ka jinglong baman kasengi jongi ki kop siliang ki sem siliang pi na man kasengi menta ka jingkiu dor ki marbam lalong sa bapalat ka sarkar ka bayalam ya kari ka jongi bakumju hajala ka jongi kilaong yengi ba yin ay pi kita ka free gas connection kila million ya ki pagba ki jongi bansyet no daga gas ka gas kala kiudor sa bapalat dangi kan mawa ka por padang sensar ka Congress Party ka dor jo ka silenda ka way kalong south pating ka nray mentala jan poi siya ka hadar pating ka tenang ta omday so tanga gas ru nray wat ki marbam ki balong bakongsan ki baman ka singi padan kam kumukhaw uday ka sini barol apan ngatlut ha ka GST di siya mangi ki baduk ngin pej pat ngin yaj ujuru kador lakot sebneng cakendau hato ya kadoru umno coban bam ujuru umno coban bam dadak ai pat kumangi kirai toy ikup siliang gisam siliang ngin ya bam. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.